Ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 20 haduh 23. Namar mynba phi la long ki mraw jong ka pop, phi la long kiba laitluid shaphang ka hok. Te u soh aïu phi la ïoh kheit mynta na kita kiei kiei ruh ïa kiba phi sngew lehraiñ mynta? Namar ka jingkut ka jong kita kiei kiei ruh la long ka jingïap keiñ. Hynrei mynta ba la pyllait noh ïa phi na ka pop bad ba la pynlong shakri ïa phi ha U Blei, phi ïoh kheit ïa u soh jong phi sha ka jingpynkhuid, bad kaba kut kan long ka jingim bymjukut keiñ. Namar ka bainong ka pop ka long ka jingïap, hynrei ka jingaiei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut da U Khrist Jisu uba U Trai jong ngi. Amen.